kadba kari Ukraine kadang yale kadbala ban yada yalade naka jingwan hiartma kari Russia kamtam ka jingkit kabakya balak tenrong hau Zelensky ubadai presiden ka Ukraine namar shibun ki aka kiba unhap ban kitkle bat shimkya kum unnong yalam jongkari panban kini baro ula persang kadbala bat ni tepro shibun ki ding pengkyang ki banwan hau kamtam kawai na ki video bala pelaj hapo Facebook kaba peni bau Zelensky Ukraine bat ukerpat ya ki paj ba jongkari Ukraine baro kawai baki daiban pendam no menta hakakti ki nong Russia kabala purustet bha hendrai tang kato kat ni nakaliang ka Facebook kala weng no ya kani ka video hadin balala bakani ka video kamdai ka basisha bala thep ne krenda Zelensky hendrai la shushna tu da ka dur jong u kumjuru ya ka surkren jong Zelensky da manore mano hakini kisngi jong ka jingstat palat kibreu kilala shisha banle ya ki aka khamtam na kitu ki rushampang hakaliang jong ki teknologi penban banle nesnatu ya kum kini ki jajkam kalong kababi an shisha namar kala ban yalam ya ka jingtip ne jingsu thu bakla jong ki riu pajba